Kublai yapi baro. Hakane ka janmet ni pedang sobha yapi baro ki bujia banya shimban tabat ni. Hakane ka program ki surya ro ka program ka bajuan shapi man na ka janmet sit hodin. Lingba ka YouTube channel bat bala penbit penbiang da ka Balang Presbyterian Nongthymmai. Ni pedang sobha ro ki Jingrwai ki ban saai ki Jingrwai ki jongki hakane ka janmet. The showing in yes dang, ni pet katu kat ni khot ki bingin aban shem naga ketin ka jong oblay. Ka Jingrwai sam ka bapra, ka khot ka balai hadu ka basan. Habanga perkhat igi beneng jong me ka kam ki shin reakti jong me, ubnai bat ki klor ki ba me labu. Ubreu ulang ayu ba me kan mau yo u. Bat ukhun ubreu ba me wan khmi yo u. Naba me la penlong yo u tang khendiat kampo benya ublay. Bat mela penpong pan sniat ya u. Da ke buram. Bat kejing pendan buram. Nila ya sengo gitu gi dekat kat tukat ni nak ketin ke jauh ublay. Ta syua bengin ya cakamat. Dengannya pendam lang. Haka Jingrwai. Ublay yuk pa jangi bahab nengi wan haka ni kapor ban aingo ya me namar ka jing don kan kat ke jang me bat ngi. Kini gisngi bat kan ka tayo baro shtayo mem Syiemlieh no ingi. Ni aingo ya me nam takan ni ka janmet ba me aingi bingiyo ban ya snap iki khubor lingba ki khon ki jongme ki ba me la kurkhu kurpang de ki sap biginang ban rwai ban snai ki Jingrwai ki ba pher kurkhu ki Jingrwai baro ki bingin sayo ah ni ka janmet kurkhu ya ka khubor ki bingin sayo no shakri jongme ki baro ki bingin pendap ah ni ka janmet to ai bikin long ki ban pendan buram ya me bat ki ba pediang sobha khamat jongme shim ka buram shalade ngidam ngipan kerteng jisuru. Amen. Ngin sedang ya kani ka program ki surya ro ha kani ka janmet. Da ka Jingrwai ka jong iba shining Syiemlieh. Kani ka Jingrwai ka longkum ka Jingrwai. Kabaya day pa bat kani ka klam kani ka pandemic ka bangia mat barok ha kani ka por. Kani ka Jingrwai ha ka tu ka video pinyo iba kumno iba shining. Ipen kan mau ya ki por ki balalet kebengi mat ka jing sok ka jing kemen nrai ha ka jing wan jong ka ni ka khlam kat no bon ki mat ka jing ka jing do jing kermen ka jing pang ka jing yap ka jing ban ka lanot ka duk ka shitam tungin ya slap ayu ka ni ka Jingrwai ka don ban pensngo jangi ha ka ni ka janmet.
hadin ka to ka Jingrwai ka jong iba shining Syiemlieh hakani ka porpat nginya ngap se ka Jingrwai na iba meda Kharkongor hakani ka Jingrwai jong iba meda kalong kum ka jubab ya ka to ka Jingrwai ka beningkong ka kerteng jong ka Jingrwai kalong Jingaiei Un AI dei tang da ka Jingaiei ublei mdan jing pang mdan jing yap mdan jing sosi dan ka jing pat do nut ka ba la ban pen kot ni ban pen sop span da ka Jingaiei ka jong uji sukris Kum no pin ong ya ki wei plus ngo do jing kermen ha jing jinjar don bala ban yarap ya ki kum no pin ong ya ki wei la do ya ka jing i hala kasngi ya ladi ai ti ya ki wei ban pin ngo bha kum nu yaki blano mensim ki bam tip ya kalenti ki ummat ki jaw hajing im jongki don ki jing don jing jin jar don jing sngo si ban kam kraw ya jing ai don ka jing pang lam ni ka jing yap don jing pa don nut bukrisum la ban pen kya shwa ba pinong ba don ka lat ban la tu ken mau ya ka jing ai jong utrai kum no pin ong ya ki wei langop bala sakma manu ban kring ya ki ban ya lam lenti syak jat kading pna kum nu ya ki ba do nut ki bam priang ya jing shisha but kim's ngo tu ya jing it ba ukpa don ki jing don jing jin jar don jing sngo si ban kam kraw ya jing ai don ka jing pang lam ni ka jing yap don jing pa don nut bukrisum la ban pen kya shwa ba pinong ba don ka lat ban la tu kin mau ya ka jing ai jong utrai wat do jing kermen long ba yai ne waram kin randin him long marway don jing jin jan don jing sngo si ban kam kraw ya jing ai don ka jing pang lam ni ka jing yap don jing pa don nut bukris la ban pen kya shwa ba pinong ba don ka lat ban lai shwa ba pinong ba don ka lat ban lai shwa ba pinong ba don ka lat ban lai
Hadien ko Jingrwai jong iba meda Kharkongor hakani ka porpat ngipen pau ko jing songo yu blay ba ai ka sap wat igi hep ki badang rit nginya songo se ka Jingrwai na Abigail Donna Shangpliang ka Jingrwai ka ba ipin kan mau yang sipang ka jingkrau ko jong ublay bat hakik sangti ki jong ublay dan ka aka kabamla. Hadin ko Jingrwai jong Abigail Donna Shangpliang hakani ka porpat nginya sngo ya ka khubor na pastor W Shila kumba ublay ujupanon kami nakaway katayaw shukway katayaw ngingay hakani ka janmit ru ublay udon ka khubor ka bakrapang yangi baro lingba jong Kiparlog ba sa sien nga pedang sumbahay pi siya ka program ka jungi bat nga ay kublay pi ba pi juye simbanta bat ngi nagaway ka por bat nga ay kublay pi ka kertang batiang bat ka don bortam ka jung utray bat unong ban im jungi Jesus Christ sa ka por nginyo ban ya puson lang kendiat na ka katin ka jung ublay bat siya bangin nya chita nga kwa banyi tu ipi iwe ijing itu kanay berit kalau dan gaway ka kunhun jong kitores kini kitores ki jusong tanat ban let na kiwe ki jaka hakaban jengok kai ki jing itanat jong kijing thao kijing panlong bat kum ta ha ka wagas ngi
Kilalet siya kaway kasnong kabapaw bat kabalaju kabakitoris ki justra manit na kaway kapor shkuy kapor. Banda ba kilalet siya kasnong kilay kendu yaway upait. Bat haka ta kajing kendu kajong ki atau upait. Uwe na kita gitoris ulah sange bat la ekren bat utau upait ulah keli atau upait. Ko upait. Hatu la don mo kiriu kraw kibala kha haka ni kasnong kajong pi. Utau upait ulah kerngak kli bat ulah ong altat. MP 4 judan rukrau pi kibala kha hakani kasnong kajongi henrai hakani kasnong kajongi kha tang ya ki klungrit te naini jing itu kani ka jubab jong uni upait kapan kan mau yangi ya kawai ka jing shisha ka bakrau bat kata kalong ba omdon mano ru kiba marsin kha kinlong kita ki rukrau. There are no instant heroes. Lakalong hakani ka perthai ka bangi ngi syong isa lada kalong haka jing im kristan ka ba ngide banya lingba banroi lani bansan kadai ka benta ka ba shimpor ka shimpor kamla banlong no menta bat haka cukur kamru ki parlok bat ki parbengai bi baro hakani ka por ngakwa ban nginya selok lang naga ketin ka jong ublai na kani ka city ka ba ar ka jong petros klenong ka balai ba ka dekat ka ba khat pra ki kentin ki ba ong komni henrei tu pinang roi haka jing ia bat haka jing tip yau trai bat unong penim jongi u Jesu Kris tu pin nang roi haka jing ia bat haka jing tip yau trai bat unong penim jongi u Jesu Kris ki parlok baro kumbalong ki jing thau ki jing perlong baro kadon ka jing sedang nang ta ka jing nang roi bat ka jing san pura kamut kadon ka jing sedang nang ta kawan kata ka jing san suki bat ka poi syadu kata ka ban san pura kumjuru haka jing im kristan kadon ka jing sedang bat kata ka jing sedang da ka jing kha haka jing im kristan habangi ong ya kata ka jing kha ngim ya keren ya kata ka jing kha kabala kha yang i na ka ko ka kemi ka jongi hendai kata ka jing kha kabala kha yang i ha kata ka jing kha ka ba arsin ka ba ketin ka jong ublai ka ong haka gospel ka jong Lukas kalenong ka baningkong ba ka khot ka ba khat ar ba ka ba khat lai ong kumni hendai kat ki bala pediang ya u ha kita ula ai bor ban long ki khun ublai kata ha kita ki banget ha ka kerteng jong u ki bala kha om nakasnam limni nakamon jong kado limni nakamon ubriu henrei na ublai kata kajing kha ka ba arsin kadai kata kajing kha kabala kha da kata kajing nget hau Jesu Kris da kata kajing itu yau Jesu Kris bat da kata kajing pediang yau Jesu kum uta unong penim jongi nama kata ha kajing im kristan ha kajing im kristan kajongi kadai bandon kata kasngi jong kajing sedang sya kata kajing im kristan bat kata kalong kabangi pediang yau Jesu kum unong penim jongi bat ha kata kasngi ka pamangingi pediang yau Jesu Kris kum unong penim jongi kadai kasngi bangi sedang sya kajing im kristan bat nang ta ka pamangingi nget hau Jesu ba uyap na kabenta ban penim yangi katakan kadai kajing sedang kajing kha yangi sya kajing long kristan ki parlok baro ublei ukwa yangi mamangingin san ha kajing ia mamangingin san ha kajing tip yau trai bat uta ubalong unong penim jongi u Jesu Kris ki parlok beit hadin kajing kha kadai banwan ken kajing san hatu lakha na em yangi ha kata kajing kha arsin kaba ngingilang nget bau Jesu wan cik ni berthai banyap na kabentagi pop kijungi bangilang nget ha kata ka kerteng kajung u Jesu badak kajing ai kajung u lapen im yangi hadin kajing kha kadai banwan kajing san namar balai lada kamdon kajing nang roy lada kamdon kajing nang san hadin jong kata kajing kha kata kamut bakam don jing im lani kata kamut bakata kajing im kristan jongi kamlong kajing im kristan kaba im namar kadai bandon ka growth kadai bandon kajing san if there is no growth after being born then there is no life kanum don kajing im ha kata kajing long kristan kujungi bat namar kata kum ki kun kristan
Ublay ukwa yangi bangin nang roy. Ublay ukwa yangi bangingin nang san. Ha kata ka Jingaiei kabala penim yangi da ka jing yap ka jong Jesu Kristus halo jong kaning pna. Bat ba ublay ukwa ba mangingin nang yo ya kata ka jing tip bat ya kata ka jing Syiemlieh. Syapang unong penim jongi ubalong u Jesu Kristus. Ki parlok baro hatu pilasan em ha ka jing im Kristan jong pi. Ngadon lai teli ki jingkeli ha ka ni kapor. Pat hawai ki dan shibun ki wiru ki jingkeli ki ba pila ban keli na ka banta ban keli ledi hatu ngingi san em ha ka jinglong Kristan ki jongi ten re ha ka ni kapor nga syukwa ban keli tanggi ni ki lai teli ki jingkeli ka ban kong. Hatu pi le na em ya kata ka ba ublay ukwa na pi. Hatu pile na em ya kata ka ba ublay ukwa na pi. Kaya ka ba ublay ukwa nangi kum ki Kristan. Ya kan nga keren na kam tajung ki Kristan. Kaya ka ba ublay ukwa nangi. Ha ka gospel ka jong Matias kalanong ka ba arpu arpa ka khot ka ba lai punyo adu sau po ko ong ni. Men i yau trai uba ublay jong me. Daka dok nut jong me baro. Bad daka men sim jong me baro. Bad daka jing mut jong me baro. Bad men i ialah upara marjan kumba me i yala dia. Ini ilang iwe kita khot ki bangi ngila ban puson hala ka jong ka jing im ka jongi hatu ngile ne em ya kata ka ba ublay ukwa nangi. Bat ladang ngim syam lala ban i je ublay da ka dok nut jongi baro da ka mensim jongi baro bat da ka jing mut jing perkat ka jongi baro kata ka penpau memangi ngimsan lan ngimroy ha kata ka Jingaiei ka jong Jesu. Ngimsan lan ngimroy ha kata ka jing im Kristan kumbangi day ban im. Bat nangta susu bat ngin it yaki para marjan ki jongi balada ngimdon kata ka jing it yaki para marjan ki jongi. Kata ka penpau kalong kumbamangi ngimsan ha ka jing long jing im Kristan ka jongi lan ngimsan ha kata ka Jingaiei ka jong Jesu Kristus ka ba ulai ai na ka benta jongi nang taki parlok biit ka jing keli ka ba ar. Hatu piwat ne em ya kata ka ba ublay ukwa na pi. Lani ya kata ka ba ublay ukwa ba ma pi penwat ha ka jing im ka jong pi. Ha ka kitab ka jong Maika kalanong ka ban riu ba ka khot ka ba pra. Ka ong ni utrai uwat ayu nami. Nang ta ka ong kabut pat kum ni Henry tang ban le hok bat ban i ya ka jing isnay bat ban yai le rid bat ublay jong me. Utrai uwat ayu nami. Henry tang ba men le hok ba men i ya ka jing isnay bat ban yai le rid hakmat jong ublay. Ublay uwat nangi bamangi ngingin i ya ka hok kabamut ba ngiru ngidi man wat ya ka hok ngin wat ya ka jing le isnay bat bangin le rid kamat jong ublay. Kata kalong ka jing keli ka bamangingin puson hatu ngi i ne em ya ka hok. Hatu ngi wat ne em ya ka hok. Hatu ngi ngotanat ne em ya ka jing le isnay. Hatu ngi penrit ne em yeladi hakmat jong ublay. Kilong ki jing keli ka ba mapipin keli yeladi ngin keli yeladi bat hang ta ngila kan man smutu hatu ngi roy ne em ha kata ka Jingaiei ka jong u Jesu. Hatu ngi roy ne em ha kata ka jing tip ka jongi syapang unong pen em jongi u Jesu Kristus. Nang ta ka jing keli ka balai. Ka jing keli ka balai kalong hatu ngi yai ne em ha ka jing hikai jong ka ketin ka jong ublay. Hatu ngi yai ne em ha ka jing hikai ka ketin ka jong ublay. Ublay upen pau ya ka mon ka jong u lengba ka ketin ka jong u. Namar kata nginsan ha ka jing im Kristan lani bangingin san ha ka jing im Kristan ka mutru bangin san ha ka jing sngotu bat ka jing Syiemlieh ya ka ketin ka jong ublay bat bada ka jing hun mensim da ka jing hun mensim klem kanu ka jing artatin ngi pediang ya ka kum ka jing kedau lenti lani ka ba pen i yangi ka ai ka mon ka jong ublay na ka benta ka jing im ka jong ki parlok baro hatu ngi yai ne em ha ka jing hikai ka jong ha ka jing hikai jong ka ketin ka jong ublay. Kata kalong ka wipat ka jing keli ka ba mangingi la ban keli yala ka jong ka jing im ka jong i bangin sngotu
hatungi san ne em hakata ka jing IA ka jong Jesus Christ hatungi san ne em hakata ka jing tip ka jongi yau blai ki parlok be kumanga ong kidan shibun ki weiru ki jing kli ki ba mapipila ban kli ledi ba mangi ngin puson hala ka jong ka jing im langi san ne em hakata ka jing IA bat kata ka jing tip yu trai bu nong ben im jing yu Jesus Christ ki parlok be shua bangan penkut ye ini jing kran i balingkot ublay upanan kam shibon kilahat kilinti ban yarap yang i bamangingin san pitip na em bawat kijing kijing yele ki bamangingi mat ha ka jing em ka jongi kitaru kidai kilat ki ba ublay upanan kam na ka benta ban yarap yang i bangingin san ha ka jing em kristan ka jongi bat ngam artatin wat kani ka klam ka wajah ha kani kasnem ka bamenta kadai ka weipat kalat ka ba ublay ukwa ban yarap yang i mamangingin nang san ha ka jing im ka jongi ngatrangi kan mau yo shakri jong ujub kumno ba usan ha ka jing im ka jong lingba ki jing tenju bat ki jing ki jing ele ki mama ula de ban mat ha ka jing im ka jong bat nganget scam wat ini is situation i mamangingi kendu ha kani ka snam ka bamenta kadai ka lat ka wei na kita kilat ki ba ublay ukwa bamangingin san ha ka jing im kristan jungi bamangingin nang roy ha ka jing IA ka jong Jesus Christ bangin nang roy ru ha ka jing tip ka jongi shapang jong Jesus Christ iparlok beid baro ngidai ban san ha ka jing IA ba ka jing tip yau trai ba unong pen im jongi Jesus Christ ladang ngidai ki kristan nginom la ban ne haju namar ladang ne haju kabamud mangingim im ngiyap hendai ladang idai bandai ki kristan ki ba im kamut kadai bandon ka jing san ka jing roy bat kani kam dai ba kan shulong be sin long ha ka jok por hendai kadai ka proses kadai ka jing kadon ka por ka jong ka suki kat banginang san kat banginang he kat ta nginang yo ya kata ka jing san ka jing nang roy ha ka jing ai bat ka jing tip bat tungin ngin duai ru yo blay baun yarap yangi bangin nang san ha ka jing im kristan ka jongi hadu bangin dakot syakata ka long renyang ka badap pura ka long renyang ka balong ka jing hun na kamat jong ublay para kamat jong ki beriu baro ublay un kurkuingi na ka benta ka burom ka jong amen kublay shibon pastoria ka tu ka khobor ka jong pi kalalong shisha ka jingkur khu yangi baro kibayo ban sakhi bat kibayo ban sngap ayu ublay ukranangi lingba ka tu ka khobor dingin sngap no mentapat sai ka jingrwai ka ba saw bat ka ba khatdo ka kerteng jong ka jingrwai ka long ngalong ayu ya ka balarwai dei pastor MR Thongni bat ki parlok jong i kani ka jingrwai ka krenangi shapang ubre ulang ayu henry ublay pada upenan kam ya ubreu naka benta ka buram ka jong tunginya shashkor ya kani ka jingrwai Hajing syakri kakam ublay lakabor lut batsap ngasay kuno bangan pendep ikambangan penpa na ay tilot damon skoba kuno banya kumno bangan jam pendai gaktien batlaka kam kiwei kipek syanga ngalong ni em kumta kiwei
tikin puli yu Chris nanga ngalong ayu ko Trai ngalong tang Jingaiei play badam kayai kersoi hanga ngalong kumi tunang pendid yang kijing tenju langa day ban ma hap deng jing klon na ki ban la pen ban ka day hang ni ya sem jing ai ban prang ka thong ban poi ngan om ken ra ngalong ayu ko Trai ngalong tang Jingaiei play badam kayai kersoi hanga ngalong kumi tunang pendid yang ngatit puji sun om ino yang long mau kakut bas kem bonju kelang kasnam jamu kempen khot parki pom jonga ulong mau unong yada ngalong ayu ko Trai ngalong tang Jingaiei play badam kayai kersoi hanga ngalong kumi tunang pendid yang ngalong ayu ko Trai ngalong tang Jingaiei play badam kayai kersoi hanga ngalong kumi tunang pendid yang ngalong ayu Bat dah katu ke Jingrwai, jong i pastor MR Thongni, bat ki parlok ki jong i. Ngilapoi syaka benta ban penkut no, yakani ke program ki surya ro, hakani ke janmit. Bat habangin penkut no, yakani ke program hakani ke janmit. Ngimla kelam da penpau ke jingsongo, yakini ki Nongthymmai, ki bala ai ki Jingrwai ki jong ki, bangin pendan kam hakani ke program hakani ke janmit. Ngi penpau ke jingsongo, ya iba shining Syiemlieh. I penpau ko jingsongo ya iba meda Kharkongor, i Abigail Donna Shangpliang, badi pastor MR Thongni, kibala ai di Jingrwai kibala long shisha ka jingkurku yang i hakani ka janmit. I penpau ko jingsongo ro i pastor W Shila, ibla ai to ko khubor, nang tangi Donna i temen besan KS Kharkongor, i Donna i Jason Dekhar, iba penbet penbiang yakani ka program. Ni ai kubla ya piru, ibu jua shimbenta bat ni nakaway katayo, syakaway katayo. Ublay undon rangkat bat pi baro. Tahakani ka por, syabangin penkut yakani ka program hakani ka janmit, man Kyrpad ya i pastor W Shila, bin pelat yangi daga jingkurku penwai. Tanginya doai. Blay buk pajing ibam neng say sin ko trying iwan ban aingo yamin na kamta jog ni ko por but yagini ka program ka ba
Ngilayo ban pendep ning ma jung ni ko por trai ngi duai bukan nong ka jingkar ku na ka benta jung ilang iwe piwe ban ngi duai ko trai ji subi ba men keren ngi no re inu ko trai ji subi bangin nang la ban yo sngowe ka sur ka jung ko trai ba me ko ban keren ngi ko kan ba trai ji subi isnai ban nang yai kar ku ngi ba yo baro itu bi shim menta ban ngi ko trai bakin ma ki jingkar ku ki jung me ha ka jing em ko jung ki bat abangin sami no abangin ngwai no ikini ka program ko jung itu da ai ba ka jing ba ka jung blai pa ka jing ai ka jung Jesus Christ bo trai lem ba jing slok ba thiang bo min sim ba ko kini ki jingkar ku long lai ha wul blai in long ringkat ban ngi we bat baro itu ki badam ki mani me ka ni ka ri ka jing pleng satlak jung per thai ru na menta shi ki bom chikut amen